Khubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Frank Motors. The dark is here to rule. Ka jingthir jong ulap ba wajur ha ki asngi balalik nyo ha East Jante Hills District. Kalawan ra biang ke jingtua khendo na ulum ubudan hajan ka tunnel ha Sonapur. Kani ke jingtua khendo kala ja ka por phra baje bestem ha ka khat santre ujli arja phulai. Bat bun tiliki kali kala sakut apdang surok ba National Highway 6. Hakani ke jingja kam shimla don kanu ke jingja ka basngosi Henry kinong lik nong wan nakajala Assam, Mizoram, Tripura, Manipur bat nakajala Meghalaya kila sakut daki kenta naba ki haban am tat hadu ba andala dep ban pun khut ya ka khando kabala tua hapadang surong hakoi pat kalyang kinong shoshnong jong ka Sonaperdi kila pen paw ya ka jingsngo khya halor ka jingyang jong ki kali ha jingkeng Sonapur ka babu jingma ya ka jingsngan jong ka jingkeng bat ongru ba kani ka jingkeng ka de ka pen so ya ka jala Meghalaya bat ki benta ba sharum jong ka jala Assam, Mizoram, Tripura bat ka Manipur